Hakajing ki shongsha thangan ke baklambo por roba H ban siudor nonglang chairman ke Green Tech Foundation lala ban saki ki kenhun baper nalor ki riushimet ki balapoi ban ai ke jingkershan. Nakaliang kehenyo trap youth council HYC hakakhat wai tere uyayong arajar apun riu kalapoi ban ai ke jingkershan ya ke foundation kepadawa ban pendu ya ke jing ai wai lang ya ke dolan nong lompong deng ban sna ya ke touch omyam resort and spa. Habakran sikilat patay kubor na kalyang baen lang sawian education secretary ulaong. Balada ka sorkar ka kwa ban kentiu ya ka kamjungo kai hakani ka jela kaladay ban wat dagiway ki jaka halumpong deng namar bakaday ka jaka ka baki merat ki bat kumjuru ka jingsna ya ki jingtay kan kata ya ka yam. Nalor kata ulaong ru ba wat la ka sorkar ka kam ba ya ka kontrak la ai ha ke Indian Hotels Company Limited IHCL Henry ka day ka bala ai syaka yam Hotels Private Limited ka bari jong way ubri ubadon ka jinga day ka bajan ba bat ka NPP. Milayo ban ai jingkershan ni ka jingi ki jong ka Green Tech Foundation halor ka ka jing persang jong ka sokar ban snai ka luxury resort ki lumpong deng ka bari ka area ka ba constitute la 36 eka nakalian jong kaseng pangi ai ka jingkershan ka bapura ya ka Green Tech Foundation ban isngoro ban ai ka jingiro ka jing scam jong ni ka foundation hadu menta hadu kani ka si ka bamta bak ikram shim la kanranden ni ki ikram shim la pendam wala kaldan ka pressure nakalian ka sokar ka bangi bat kumbole itu di kinong ilam do kaldan ka pressure ka ba hadu kata ban penbor ya ka foundation ban withdraw na ikani ka jingki Ray isngong ban aga jingiro shikadaya yakin ngelam kibala nakamet berkensim kila IT na mataban ikon persa ikan ka jing persang jong kasokar nakalian jong kaseng buat hadian bingaliyo banyak keren ro bat ki ngelam jong foundation but chairman jong foundation pudan ta pedang ka hanggas strike la pun paro baki dan sibun ke IKE ya ka ba nakalian ka foundation kala dep banti binya ban study baru aswa ban shimik ni ke issue nakaliang ka sengro nakaliang ka iswasi ngi sutho pagtay ka lumpong deng kaday ka ecological zone mo kasokar kamday ban kata dalile ya ka ka ecological zone ban sai kita ki luxury resort ngi sutho ba ka lada kasokar ka kwa ban snai kita lani ban promote ka tourism sector hapo ka jalan kaliang ngi iba ki dan ki jaka ki ba keleng hapo ka jalan kaliang ki balang ki potential ban create ka tourism sector ladi ban promote ka tourism sector ka snai ta ki luxury resort kembaki terang kembaki kuang thia po lumpong deng rai ka jingkali ka bamunta kalang balay ka sokar target tangi ketika island ka kataru ka ni sutho ba ketika lumpong deng mo kamday tang ka island kaday ru ka migrate kaday ka jaka jong ki migratory birds mo natang sutho ro ba katkum ka jingya kran ba ki Green Tech Foundation mo kilang ba ka salutation mo salutation value level jong ketika dam umya mo kalaki ro kata baru sutho bala kadaran kanu ka construction site ka banukong ka impact kaday ka jimpimi boarding ni sutho pa ka jala mengalia bangitip pa ka jala mengalia adu mentaro isnya teli tang hapo deng ba ketika dam umya banpimi ka boarding balada kisna kita ki resort mo ka jingkeli bat ka jingle ai kendai ka jala nomor hadin nda lakta ka jing pemi boarding nang thi upai bahi uhaban shim ya ka jinge uhaban ba ka jinge ka sokarte ko ni sutho ba ka sokar ka nyo ai ka jinge odong mo nang thi ngimtep ka jinge odong collection u sutho ro ba ka delu ka inputs ka ba shai ka ba ka kontrak jong kani ka lumpong deng ai sa kaway ka company kumbangi tip man tang iba na kaliang jong ka sokar ka ong ba hadu mata ka ay ka kontrak sa ka Indian Hotels ray ka dan ka inputs ka ba clear ba ya ka kontrak layo at ka kaway ka company ka ba dai ka umyang private limited kani ka ngidi mas thuo ba ngikiran ka ba share mata kasi ba kani ka umyang private limited ka bayo ay ka ka kontrak dai kadai ka bala pinya de way brio mo but ubadan jinga dai bat kani ka sokar NPP udero try jong ka tuka kali ka ba musya balayo ban kem mo hati hapo podan election hati hapo Arunachal Pradesh ka ba nakakali jong tu try jong ni ka umya private limited mo layo ban kudrop adu siklo but ka jingkli ka lang ba balay ka sokar ka kran hakot kubor ba ka ay kontrak sa ka Indian Hotels Private Limited ray halendat pat nitip ba company pat ya ka kertang jong katag umyang private limited kumbalay thuro da ka ikinong ilam jong ka Green Tech Foundation ba ka ya ka kontrak kamday satya hapo ka Indian Hotels na kaday ka kontrak la ay shouta u sa katag umyang private limited but nalor kata jong kani ka umyang private limited kidar sa southly ki company kiba umsim na disclose pa ba kibayo ka kontrak ka jingkali ka lang ba kudon lendat ayu
halor kani ke jeng buri jong ke sokar bat kai ke jeng mut jong ke sokar ke bedai ban ke ban penbuar lani ban le kat bala ban yo ban capture ya kate ban snai kata ke luxury resort hanti apa lumpong deng edan nak leng keseng orkid hordang niru ngin ai ka kti keman ka kti kediang ya ka Green Tech Foundation ni kenturu ki pai ba ho ni stu ba ka Green Tech Foundation ka tang ka kenhon no kani ke isu ka bakta ya ka jela ka bakta ya ka ri ba ka jai beri ni stu bala da ka sokar menta job hakani ka kenti ka pamentaban I release ya kani ka lumpang dang kini ki corporate kam sem show baki jaka keleng jong ka jelai an nyuak ban capture no ya ka kini ki corporate sector lingba kini ki sokar MDA ka betre lang nam ta ka profit jong ka shimet ni iro ba ka sokar mo kadan kalandang hagi New Shillong Township okay gi ba ka lease agreement ka ay tang lai pusnam mo hakini kilandang ring smuling wa pat ba hakani ka lumpang dang ya ka lease agreement la po hadu pusnam jengkeli kalang ba hadin repos na manu ban tipsu ma lesi kila ban kam try ni leaders lesi ka Green Tech Foundation lagi ki leaders ki badan mentar ma jengki kenuan ba fair ki badan asenda ban ka Green Tech Foundation ban ajeng kersan ka bedai ba kani ka isu ki lumpong deng ma ni dang la bi kesan ni dang la bin kun re hadin repos nam kai ka banjabi ki patang ki jungi ki banwan hadin ginum tipsu bar kata ka puat ka pelong kita ki company jengki barjala kita ki corporate sektor ki bomdesh ki beri try jelah ki beri try ki bar jelah mah ki nyuap ban capture bat ki long try sen ki jaka ki puta apa ke jelah mengalia bat nak liang kesengi ki dadang boong bengirung ngidum ailat delelei bagi ki jaka ki puta jong ke jelah hi kin sentuat lani kin nyuap ban capture no kita ki company ki beri ne bar jelah company keren mah lalu pai ba hi bubun balang mau pai ba lalu 10 tang statement lalu yo semua kata luxury resort mau perkat be baga di perkat bangilong ninyuai kata resort kumbalong sapo Maldives sapo Vietnam sapo Thailand mo upai ba sutu ada ki kum ki kinhon ki mi sakmat dai manu ba plus sutu pe dengan skam ba mentau pai baru di bersutu ke development ayu ka boyo jing mentai bat ka development ayu ke ban penjat pat ya ka jat bendri bat khamtam ya ka pateng jo ka jat bendri ke ban sawan king sutu ba ha ngiring persa ke development la ka sokari ku mangi keren da persa ka kwa ban promote ya kata ka tourism sector mo hapo ka jela makalia ka bon ki jaka ki bolong potential ki bala ban create ya ka employment ki bala ban create ro ya kata ka jungwan jung kita ki ban attract kita ki visitors mah laki dai ki national ni ki international tourist ki berwan spot ke jalan maglia ki kerpat ban ya ka sukar ba ban pai kmat ki tu ki jaka ban ketapat ya kata ka ya ki jaka ki beri ki ecological zone isu thoro at ko por ba ni iba kani kam dai kasin ka ba nungkong mah ya ka sukar ban keta ya kata ka ecological zone ni iba dangsan ka Green Tech Foundation ro kala depan persa ya kata ka jigtmu jong ka sukar ang tiya po nong Klem Wildlife Sanctuary bersnai kita ki 5-star hotel ringi ni ai ke jung play ka ba kerpang ka Green Tech Foundation ka balala ban yang scam ka ba kala penbore ka sukar ban bengno ka tuk project re ka niru kanipar ka pamta ka second attempt baladang dara ka sukar ka job ya kani ka attempt ka bari kan plilat ya ka bat kan umdang su kanu ka jingya ban capture ki ki jaka ki belong ki ecological zone mah apo ka jela migalia anak kalian keseng ni ong bang don ringkat bat ka Green Tech Foundation mah dara kanu ka senjam maki kilas long maki ba ilam ka isu ngirong in kersan ka dan kanu lara dan kanu ka pressure ka Green Tech Foundation ya kan ka basa bawa numtieng na kalian juga choosing nya don rekat bat ngino mailat ba kasokar kan lihat ka buat pressure ikino ilam juga Green Tech Foundation Habatin page bahagi ki shop ka shop plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batay kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam madon ka shop plus F menta ka sni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya